kane ka sorkar MDA tip ka la bei tyngka haduh katno tip ïa kane ka sorkar, o ïa kane ka seng lehnoh HNLC. Mo. Ka UDP, ka HSPDP, lane ka KHNAM, lane ka UDP, katno ki la bei tyngka ïa kane ka seng lehnoh HNLC. Mo, kaba byrngem mynta ïa ki nongïalam jong ka party VPP. Haduh katno ki la dep thong ïa kine ki seng lehnoh jong kata ka HNLC. Mynta ngi tip shai ba ka HNLC kam dei na ka bynta jong ngi ki paidbah ki khun ka Bri Hynñiewtrep. Ngi tip shai mynta pleng ba kane ka HNLC ka dei ka seng lehnoh na ka bynta ki khwan myntoi shimet, lane ka seng thlen, lane ka seng myntuh, lane ka seng bam ei, na ka bynta ban harassment, lane ban pyndik, lane ban pyntieng, ban pynsmiej ïa ngi ki khun ka Bri Hynñiewtrep kiba im ha kane ka jylla. Ngi sngewthuh ïa kata, ngi sngewthuh shai ïa kata. Namar ki shah liang ïa ki hima, ki shah liang ïa ka dustur, ki shah liang ïa ki party kiba kwah ban synshar donbor ïa ki khun ka Bri Hynñiewtrep. Na kane ka daw nga ngan ong ïa phi, balei ba haduh mynta phi ki khun ka Bri Hynñiewtrep phim shym la sngewthuh ïa kiei kiba nga kren. Phim dei ban shah synshar ha ki lehnoh, phim dei ban shah synshar ha ka dustur, phim dei ban shah synshar ha ka hima, phim dei ban shah synshar ha ka kur, phim dei ban shah synshar ha kano kano party. Ai ba ngin long laitluid katkum ka synshar paidbah. Ym don syiem, ym don hima, ym don dustur, ym don balang, ym don kur. Ngi im shimet shimet ban bsa ban btiah ïa la ki jong ki khun ka tnga. Wat ngeit ïa kane ka jingïalam bakla. Ai ba ka sur jong paidbah kan long kaba skhem. Nga shu ong na ka por sha ka por, I will die for you mynta. Sngewthuh. Baroh khoit ki mynta, ki byrngem ban pynïap, ki byrngem ban thang im, ki byrngem ban bam doh, ki byrngem ban pyntieng pynsmiej. Keiñ noh mynta. Baroh khoit phi dei ki mynta. Sngewthuh. Tang kane kawei nga shu ong ïa phi. Ngi don ïa ka democracy, democracy ka mut ka synshar paidbah, lyngba jong paidbah phi ïoh bor, ngim ju ngeit ïano ïano ruh. Lada uno uno ba ngi la jied, lada um pyntreikam hok, um leh hok katkum ka jingkwah jong ngi paidbah, te ka mut ïa uta u briew arsien ngin ym lah ban ai bor. Wat sngap ba kino kino ki pressure group, lane kino kino ki society, lane kino kino ki kynhun balang, lane kino kino ki kynhun lehnoh, kin byrngem ïa phi, ngi ki paidbah, ngin mih da ka sur jong paidbah, da ka sur jong ba bun balang, ngin mih beit, ngin kyrñiom beit na phang. Ym donkam raliah ban tieng ïano ïano ruh. Na kane ka daw nga ngan ong ïa phi. Nga Wadeng Dohtdong, nga dei u YouTuber. Ngam tieng raliah, pyntieng phi stut, pyntieng ma phi kano kano ruh, ngam ju tieng ra stut. Hynrei tang kane kawei nga shu ong ïa phi. Ki paidbah ka Bri Hynñiewtrep. Nga Wadeng Dohtdong nga don kontak kylleng ka pyrthei. Nga dei u YouTuber, nga don ka mon ban kren laitluid. Ki khynnah ïeit kait, ki khynnah ïeit ktoh, ki khynnah jaboh, kiba byrngem tang da la ïoh pisa leit byrngem, da phah byrngem mano mano leit byrngem ïano ïano liah. Ki dei tang kiba shah misuse. Kine ki jait briew hi barabor dei pynduh jait ïa kane ka jait bynriew. Ngim donkam hi ruh ïa ki stut. Sngewthuh, mynta hi ruh. I will die for you mynta. Shuwa ban siat ïa ki nongïalam VPP, siat shuwa ïa Wadeng Dohtdong, ym lei lei. I will die for you mynta. Ym lei lei. Sngewthuh. Na kata ka daw stupid. Nonsense. Khun ka thlen. Na kata ka daw liah. Ani hana ba i dustur, i pylleng, i stut, i liah, i thloh. Keiñ noh na ïakren ïa kita kita baroh khoit. Nga ngan ong ïa phi, ha ka por election MP ruh, ka HNLC ka la dep byrngem ïa nga, ki dkhot HNLC la dep byrngem ïa nga. Hynrei nga nga ïatainia bad nga kim lah ruh ban ïatainia ruh. Ha? Myntoi re. Kine baroh khoit ki dei tang ki buit tuh jong ki politician ha kane ka jylla Meghalaya. Ha? Te lada ki police department kim lah ban buh ïa ka safety ïa ki nongïalam jong ka VPP, ngi tip shai ba kane ka sorkar MDA dei ka jingkynshoit jong ka sorkar MDA hi ban pyntieng, namar balei ka tieng ïoh duh bor. Tang ba kine ki seng lehnoh kai khlaw ha kane ka jaitbynriew jong ngi ki dei tang ki briew kiba kwah ban bam ïa tang ïa u paradoh parasnam la jong, ban harass, ban pyndik ïa u briew ba bha, ïa u briew ba kren ïa ka jingshisha, bad ban pyntieng pynsmiej ïa ki briew kiba kwah ban ïalam sha ka jingbha ïa ki briew la jong. Na kane ka daw ngan ong ïa phi, stop it. Nonsense. Shuwa ban ïap Bah Ardent, ai ngan ïap shuwa ma Bah Diengdoh Tdong, ym lei lei re stud. Ym lei lei re. Na long khun ka thloh, khun ka stud. Myntoi Raliah. Ngam tieng hi ruh. Na kane ka daw ngan ong ïa phi, khun ka stud, baroh khoit baroh khoit dei khun ka stud. Byrngem pyndik harass. Tang ba ka VPP ka dei ka sur jong paidbah, da pyrkhat bha ïa kata. Ngim tieng hi ruh stud. Da pynïap lashai sha u seng ne ïeng ruh ym lei lei re stud. Tang ba la ïap Bah Diengdoh Tdong, da kynmaw bha kane ka jylla Meghalaya ruh ne kan sa kylla kum ka jylla Manipur. Da kynmaw bha ïa kane kawei. Ngan ai tak, tang kata phi la bew, phi sah shano shano stud, phi sah Bangladesh ruh, nu sei na ïing, na Bangladesh nu sei phi stud. Tang kata hi. Nai kop, nai challenge, nai khlem, nai sarong, nai harass, nai pyndik ïa u briew la jong. Tang kane kawei nga shu ong ïa phi. Antad. Phi shah phareng, u Jisu dei phareng, pylleng, khun ka pylleng. Na kane ka daw ngan ong ïa phi antad. Phi dei seng kai khlaw ruh antad. Wat shah misius hano hano dei antad. Da antad liah. Phi dei seng kai khlaw tang ba shah misius ha kine ki politician ha ka jylla Meghalaya. U Bah Diengdoh Tdong u don contact kylleng ka pyrthei, all round the world. Da antad. Da antad. Da antad ïa kata nga la ong lypa. Antad. Da antad. Wat ju sngew ban shu harass ïa ki briew la jong, pyndik ïa ki briew la jong, pyntieng ïa ki briew la jong. Pylleng, khun ka pylleng. Ka pylleng ra, ka pylleng ra, ka pylleng pyut. Tang ba phi ïoh bam, phi ïoh jai, ïoh doh. Liah da ai kine kine por, ai kontrak party politician. Ba don ha kata ka bor synshar. Stud, shah misius, pylleng, khun ka pylleng. Ngi dei paidbah jong ki khun ki briew Hynñiewtrep. Kumba naduh ka result MP, peit ïa kata ka result. Wat ïalam bakla ha kane ka jylla jong ngi. Dei ne ym dei Bah Duh? Naduh ka jingkylla kaba mut ki khun ka briew Hynñiewtrep ka dei naduh ka election MP. Na kata ka daw ngi ïoh sa ïa ka bor ha ka KHADC. Wat ïalam bakla stud. Da antad. Na tieng ïoh. Da antad. Ïoh ïoh bor ka VPP. Phi tieng ba ïoh, ka ïoh bor ka VPP ha ka 2028 na kata ka daw. Phi harass, phi pyntieng, phi pynsmiej. I will die for you nu mynta. I will die first for you mynta. Wat byrngem ïa ki nongïalam jong ka VPP stud. Ngam tieng hi ruh stud. Ngam tieng Raliah. Bym tieng Syndon ruh stud. Byrngem stud. Katba phi byrngem. Khun ka stud. Pha shah shi nongwei. Pha byrngem stud. Keiñ noh stud. Nai pyntieng re stud. Dalal liah. Dalal. Kutta ka batcha liah. Dei ki dalal jong ki. Dei ki dalal jong ki Muslim. Jong ki Bengali, dei ki dalal Bangladeshi. Stud. Nai lam bakla re. Kam myntoi hi ruh. Kam myntoi hi ruh ba phi ïalam bakla. Kam myntoi hi ruh ba phi pyntieng. Nga ngan ong ïa phi. Lada ngi tip lei te ym donkam Raliah, ym donkam hi ruh, ym donkam pulit re. Da ngi tip shong hangno hangno ym donkam re, ym donkam pulit hi ruh. Namar balei naduh mynshuwa haduh kat mynta ki sngi ngim shym la ïohi kata ka seng lehnoh kaba lah ban pynbha ïa ngi. Ngim shym la ïohi kata ka pressure group kaba lah ban pynbha ïa ngi. Ngim shym la ïohi kita ki seng bhalang kiba lah ban pynbha ïa ngi. Ngim shym la ïohi kita ki balang Khristan kiba lah ban pynbha ïa ngi. Ngim shym la ïohi kita ki party kiba lah ban pynbha ïa ngi. Ngim shym la ïohi kita ki hima kiba lah ban pynbha ïa ngi. Ngim shym la ïohi kita ki sengkur kiba lah ban pynbha ïa ngi. Ngim shym la ïohi ïa kata ka imlang sahlang jong ngi kaba baroh khoit ka mih kawei hadien kawei kaba lah ban pynbha ïa ngi. Ngi sngewthuh mynta ba ka jait ka khong baroh khoit ne ki thew beit sha ka kynthei namar ba ki kwah ban pynjot ïa ka jaitbynriew jong ngi, ki kwah ban control ha lade ban ïoh nong ïa lade shimet. Na kata ka daw nga ong ïa phi, kein noh stud, la biang. La ïalam bakla re. Ngam dei ruh khaput. Phi don phew hajar ngut, phi don u kuli, phi don ka pistol, phi don u bom ban pyntieng ïa myntoi re. Nga ong ïa phi myntoi re. Ym myntoi ka jingpyntieng pynsmiej jong phi. Namar balei? Kane ka rmiang shyntur jong Bah Deng Dohtrong ka kham khlaiñ ban ïa uto u bom jong phi, uto u kuli jong phi, AK-47. Ka kham khlaiñ ka bor jong ka sur jong Bah Deng Dohtrong ban ïa phi ki seng lehnoh HNLC. Da pyrkhat bha ïa kata. Kam don jingmut ba ngin nang ïakren. Phi shah misuse tang ba phi duna ka ïoh ka kot, ka mut phi byrngem ïa ki party VPP. Kein noh stud. Nangne shakhmat te ban ïashaniah ïa phi ki seng HNLC, kein noh stud. Kein noh. Kein noh HNLC. Kein noh. Nai ong shuh.